Kane ka jingkhlad ka jong i Doctor Ricky Syngkon. Te kumba la ong i CM, na ka liang jong nga marwei, na ka liang jong ka sorkar hi baroh kawei, bad na ka liang jong ki leaders hapoh ka jylla Meghalaya, ka long kaei kaba langud, kaba long kyndit haduh katta ïa ka jingkhlad kynsan noh i Doctor Ricky Syngkon, u MP ba don burom jong ka Shillong constituency. Te nga sngew ba ngi ïa don bynta lang mynta ka miet naduh i Chief Minister jong ngi bad ma ngi baroh kiba sngewbha, ki MLAs jong ngi baroh, ki MDCs kiba ïa don lang baroh, ba ngi buh ïa kine kiei kiei ki jingjia kiba sngewsih kiba ngi kum ki briew ngim lah ban pdiang tang ha ka jingpynïaid utei uba na jrong. U kham tip bha bad nga ngeit skhem ruh ba kane ka dei ka plan ka jong u ba na jrong. Te ngi phah ïa ka jingsngewlem sha ki para jong i baroh, kiba ïeng kiba sem jong i Bah Syngkon baroh. Bad ba ngi kyrmen skhem, ngi duwai ba U Blei un ai ïa ka jingjahthait ïa u shakri jong u, bad kumjuh ruh un ai ïa ka jingtngen ïa kiba ïeng kiba sem baroh. Te ha kaba ïadei bad ka session kaba ngi don lashai ka sngi, kumba i CM i la batai, ka BAC kan shon lashai ka sngi. Bad na ka liang jong ka sorkar, lyngba jong i Chief Minister jong ngi, i la phah ïa ka jingsngew ba la kumno kumno lashai ka sngi ngi dei ban adjourn ïa kane ka House ka jong ngi lashai. Te ïa kata ngin sa leh lashai ka sngi ha kaba ngi hap ruh ïa kaban don ka obituary reference, ka jingai burom khatduh ïa une u nongïalam jong ka jylla Meghalaya jong ngi. Bad ïa kane ngin sa pyntip sha phi lashai ka sngi hadien ba ka BAC ka shong hapoh ka office jong u Speaker ba don burom jong ngi. Kato ka sorkar ka don no ka jingthmu ban leh ka state funeral ruh? Ïa kane ngi dang ïa pyrkhat, ngi dang peit kaei kaba ngi dei ban leh, katkum ba ngi ju leh ym tang hapoh ka jylla Meghalaya, hynrei hapoh ka ri India baroh kawei, te ngin leh ïa kata.